President ke United States Donald Trump ha ke ship ho tarik unaitung arhajar apusan ulo ong ke United States kan Atiar siat tiar Ïakhun sha Ukraine Lyngba ke North Atlantic Treaty Organization lani NATO bat benrap ba on sekren halor ke Russia ha ke sngi ningkong banwan. Haki kendiat sngi utram mula penpau ke jingbitario President ke Russia u Vladimir Putin namar ke jingbam shim kia jong u ban pensangye Ïakhun Pyrshah ya ke Ukraine kabelas dang nadu benai rempang arhajar apuar. Utram mula ong ba ukhot ya ke jingete kular ba thamai ha padeng ke United States ki riki badon ha ke NATO bat Ukraine halor ke jingpen poi ya ke tiar Ïakhun na United States. Ka United States ka pha tiar Ïakhun sha ke NATO ka basiu ya ke dor bat kan ai sha Ukraine la ong utram ubal ha ka sien ke meningkong un pha ya ke tiar sha Ukraine kat kum ka bor President. Laong bakakin hon utram kan jit ya Tiar Ïakhun na ki jakabu ka United States ban pha sha Ukraine hapo ka Presidential Drawdown Authority ka basya yo President ban say ya Tiar Ïakhun ban yarap ya ki paralok ki badon ha ka jing bat la antat bakin syongdor laispa million US dollar. Utram laong ba ka United States kan yarap ya ka Ukraine na ka jing syahir thama ha ka Russia kum ki medium range rocket ki jet ya pom bat kiwei. We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard. It's very sad. So many people are dying in that mess. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.